ki khat khandai ngut ki khot ba khmat jong ka party HSPDP nen gas ngi ka shitari unai wing ar jar ar pulai kila pen pau ba kila don ka jing tmu ba shen kin sapen ya sno no yala de bat ka party the voice of the people party ka baju te pai ba ka party pra hadin ka jing tre lang ka jongki ha ka te ka sang san per thei jong ka party HSPDP ha ki babun teli ki snem ki te ki khot ka HSPDP ki don ka jing tmu ban pen ya sno yala de bat ka party VPP khnang ba kin la ban ai shu shu ya ka jing shakri ka ba paka shaki pai ba na mar ki yo i ba ka ne ka party ka don shisha ka nong rim ka ba scam bat ka don ro ka men sim nong ilam ka ba shid ham na kaliang uba sandan doren tathyang habakran shikilat pathai khubor ula ong bakam don ka no ka daw halor ka jingmi seng ka jongki na ka party HSPDP henrei ka dei ka ba maki kum ki nong ilam ki yo i jingai ba dei ha ka ne ka party VPP ba ki la ban ai ka jing shakri ka ba kham bha shu shu shaki pat ba jong ka bri u new trap Dei halor ka te ka nong rim na kaliang ki te ki khat khandai ngut ki khot ka HSPDP kila deb bania mir jingmut bashan ken sapen yasno yala de bat ka party VPP ya ka bala lam khmat ya ka te ka party da uba Arden Mila basayamot uba deiru MLA ka nong krem constituency na kaliang uba sandandor ula ong baki ap satang ka tarik ba na kaliang kinong yalam ka party VPP kin penbet na ka benta ka jing rung seng bat ka jing penyes no ka jongki bat ka te ka party the voice of the people party hakani ka janmit ko menta nasngawan ay ngo yublay ula sya ing kum ni sa sinpat bangin lum banyalang kum ni ban ay ko kubor syafi hagabedi bat ka resignation ko jonga kum u president jongka HSPDP youth wing central body nga pha kani ka city in okam ko jonga sa uba pangyang ulong president jong ka HSPDP central body rengkan lembat nga idon ru ki parlok ki belai kit ki belai ba ye ka kam hapo ka party kum na po Giant Hills nang ta kum na po Riboy district bat nang tin po Soyong circle te kum ba fitip hi ngila don la slam ba ha ka party HSPDP ka party ka bala remtam ha ka jella Meghalaya but nim don daw ya ka party lagi kinong yalam gi jongka ka party was scam kanong rim halu gi ipade ya kata ka jing ladangi ngi don ha ka ni ka party kum ba kalong menta hon kanong rim ko babiang ningi ipade ban pan klan ban pan scam ya ka ni kanong rim da ka bangi ngi le chupat ba kan than yangi ke kata kalong hi ha jing ka jongi kum ka kan hon ni ba ka than la dang ngin don ha ka party HSPDP kata ti ho ai ni la don hinam la ban len ya kata ngila da simru ya karai ba pi ka party HSPDP ka don ya ka nongrim ko scam hangi pet pat ya ka leadership ka jongka ka kham tlap sibon ke ban sudan tang ha ka nongrim la dangim la ban trei ka sem sitom bat kan syukur datang hang tai but kumba pi pelakli ke sinjam ka bangingin jam nang ni sekmat kum ka kenhun hi ngila da sim ya karai ba ka sinjam ka ta kalong ba ngin let ban penyesno pet bat ka voice of the people party ni bahang ni ka don ya ka nongrim ko scam kum ka HSPDP hi but kham karpang ya ka leadership hapo ka party VPP kalong ka klan kumba ngi i hakini ki benai hakini ki tayo kaleng ka bri hunyu trep baraka jelahi baru kuwe ki pat ba ki pai sya ka voice of the people party ka sebel pra ka party pra ka bakiki om bangiru nginang pen klan susu da ka bangi ngin let penyesno ban train na ka bentaban sandur sandar thamai ya ka san patei hakani ka chat ban riu ko jongi bat ha ka jelahi baru kuwe au kata te kan syong ha ka jing pen bet lano ngin salet chata hanrei nginembu ri ya kata ngin sapentip ipi kila patai kubor bat syaki pat ba ukin tip ba ngin let syaka party BPP hakata tarik ngin sapentip